Uwei u samla ïa uba la tip kyrteng kum u Ebenezer Laloo, 25 snem rta, u la jah na la ïing na Shillong naduh ka 30 tarik Jymmang bad ym pat shym la lap dien haduh mynta. U Superintendent of Police ka District u Bah Vivek Syiem lyngba u kyrwoh u pyntip ba une u samla uba don ka rynïeng 5.3 phut u dei uba kham shai snieh doh bad kham pynlyndur bad naduh ka sngi ba u jah u phong da ka shirt khleh rong blue stem bad lieh ka patlun tracksuit thoh ïong thoh lieh bad ki slipar rong blue. Kumta la kyntu ïa kino kino kiba don jingtip shaphang une u samla kin sngewbha ban pyntip mardor sha ki pulit da kaba phone sha kine ki number: Police Control Room, 6009196479. Missing Desk Crime Branch, 8837288214.